MLA ka mauplang konsensi pa Eugene Son lingdo ubalasim ya karai ban omi kunshu ya election nak banta banjit ya kinyong mikmat batamai saka yeng do bar tawain ka jela ka banlong mantaus nam arja arpulai ulapan pau ba karai balasim ka dei namar bodong don ka mensiam banang penbit shushu ya ka kamila kai football hapo kari India hi baro ka wei habakren hak jelang ba penbana ka United Democratic Party uba Eugene Son ulapan pau ba umdan kentien ban ai kublei pa ba nong kerjaan ka party ki bala penjob yu hak election siteng samoi hak ba ula yo ya ka jingjob badan buram bat ka jingso kya ka mensiam ulahap ban sim ya kani karai namar ba kaman siam kano shaka kamila kai bat kadai nak takadaw ba umkwa ban set kelai pai ba hadin ba khat ipa pilai wan hayeng ba ha ka jing ibet ki jong pi pilai ong yenga ban yeng menpendat ya kani ka term ki jong ipa ba hadin aka jing trailang ki jing treasure hem pilai yenga ka jing job ka badan burong tergalong Nakajing sungkya kajing rai kajonga habai day ba nganung mi kunshu haganika election kabanwan kum ki nong Krisyan jong ka party nong Krisyan ki jonga haganika ba election ngaso pidai bandon ka hok ka ba pintip na kasentur ki jonga tengah sim ya kanika bu haganika jingelang Hoi, kalau ke election kebayat kebelai tenat, kebelai pu, kebelai ping agak jingjok. Belai ngan I no egni kam. Buon ki orangnya dafim kan basu pidang job. Hendrai kini kam syakri pai ba kamdai kam ke basu. Kamdai kam kebala banlakai. Nomor hak jim ke jonga kemensim nudu bangla ka hadu bangla sang he ipa iga pentebit ya nga habai dei buat ke sport takum kena hadin malong somla ngala iyo penbit pensan yang dia hakane galan takum kalong kepertai kamtam hak jela jongi bat kabai day hari India jongi habai day bahkan football tena kalian kejonga ngarandon kemensim bang aqua ban syakri ban pentebit ya kani kalan habakai day bat kejing ilakai football hapo umtan akastit kejongi hendrai hapo kari India hi brokowai te kumba pilatip Aki football kibalayat ngalong member jong ka technical committee jong ka All India Football Federation bat menta kila ben shet hanga banganlong u project head jong ka under 17 men's All India Football Federation team te habangai slok ngayakran ba iba med ba kum president lamba jong ka party ngilalai syong bun kijing alang kebangilai selok halor kani kakam nomor kum ke party kapai kemat syakani ka konstituensi bahkan yo ya kejing job hakajing temu joka party kum baka temu bakin long ke majority hakani ka election ke banwan tengaru kalong kay ke bakya hoy dangaya kunru kinong ng job hindi bangan syet ya kipat ba syet kilai kipat ba ngam sula mangat sutu ba kamensim jong akan no shani tengah lai kren ba mat ba la selok tekum president jong party ru ulong si syau breu ubadon kanjing perkat ke bakrau ban nila adin ban nilai syong nilai kren lai selok tengah yang ba I aina kalenti yang ba to ke beteng pi yang ni kam ka ba pi kwa tekum u member jong ka party ngasau kemen haba u kredo jong ka party udon ka jing sngo namanta u breu jong ka party what la
kajing kuslai kajong ki namanta konsumsi kajong i banyo ya kajing job akan ni ajar arulai tekumba pio i habai dei baka kam party ngam long tang presiden jong ka Mauplang Circle ka party lu kala ibit yang bangat long chief youth organizer jong ka party te habai dei bakata ngatrai PUI ki kubor paper bakom bai ila ong hi presiden mene ngapoi keleng saudong kejela tang akasi jengkia hindrai shpo garuru ngapoi kejinglat kijonga hakeleng saudong jong kejela hi kedai ban pin klan ya ka party kum ka party ngidon kam ke majority kum bakilakan kitu girong ba akhamat nganung ban ya kata ngatrai piru kum kino kersian pisoto ngam e ka party hindrai ngai trash tom namata ka party ba namata ki candidate ki banyak kun hakane ke election ke banwan kasjar khanno ba sansnem habaya dei ba ke development jong ka sport hapo ka jela jongi bat kari India hiru kamla panam tengah scam ba pi kamtam kilong me kisamla pesutu ya kani ke jingrai ke jonga markano kani ka kam ru ngale kadai namanta kisamla ki jongi ka football kam dei tang ka jingilakai mangishilakai melen mangka step mangka janmit kumbakalong ngalong breu limba ka football angai scam ba kum ka jela ni don ka sap ka phong hamanla ki kendong kinshop jong kishnong kitao bangi kwa ban play kala kinti ba makiru ki de ben yo ka jing im limba ka tu ka sap ka phong ka baki ki don lada ki tista kila ban ora ya ka jing kala hakalong yeng kalong sem ki jong ki sisnam pura kalayat habaya dai bat kenir kajing syakri pajba hakajing ya ke jonga petang ikhndiap sene mengasutu ba kadai ka kam ka bakhia bangan lesting bangan shim art ki kam dan jingmut kana ka kam ka wei ne ka kam ka baaru kanum saiso takarai kalong halor kata tengah skwa ban pentip sepi ba kadai ka hok jong pi ki pat baru hakane ka khlemat ba kum ka circle Mauplang Circle nila betha syah constituency ban ai ya ki application jong ki kertong ki bakwa banyak kun namanta kani ke election na ka party UDP kila dong sau ngut ki kerteng ki blak poi syakhamat ki blawat ai hapo ka circle kata ka banikong kadi kerteng jong iba khamsha ling do banani na Mauplang kabaar kadai kerteng jong iba Philemon Karmendai na po nong spung kabalai kadai kerteng jong iba Rejoicing nong se na po Maupang Snar bakabasaw kadai ka kerteng jong iba Beyond Star kurba nang ni namar bisu takum kajing trekam jong party ngia pedyang ya ki application ki jongki ban nila forward ya ki kerteng ki jongki Shaka district kepada ke East Khasil district kepada Presiden Iba Titos kan ban nakaryang ka district ru kila forward Shaka state election committee but ke election committee kalarai kumbaklai yo bani bentalang meneh hakajing pediang burong ya iba MB kurba bakajing air baju penbenaru ya ketiket bain long utau kertong bapura jong ka UDP hakane ke election arja arpulai te hakajing i jonga abai dei bat kakam san pertai ngajuong hakeleng sudong kijinyalang ki paper hakishnong ngidam kam kinong yalam
Piladan kajing nang kajing start kabar dan kam baka bakongsan ngong ngidan kam ikinong yalam kipladan ke experience hapo ke administration ngatrai pila pasal tu kamut umnok administration namar kakam kumai dei bat kakam sensa pat bahi ke administration ke dei ke ba kerpang kum kinong Krisyan ngidei banjit ekonomi khmat tang na banta konstituensi jongi hendrai ngidei banjit ekonomi khmat kiban perkhat na banta gejala ke jongi namara ka dorbar tauan kidei kiban perkhat ya gejala tang ya konstituensi tengah ai kublai kamtam ya ka state election committee ha ka jing IOE ke jongki ya ka jing ibet ke jongki ban ai ya kene ka tiket syaiba beyond star kurba ngasoba ngidi ban hap kti namata iba beyond star kurba ha ka jing kloi ke jong I watla ila serve ila syakri yo ba hakakam kebala ila bat la lai posnem kedai kiwai ki breu habak kila yo man shong thai ngatrai kila enjoy ka jing jong hendrai ka jing peteng ke jong I pat man syakri biang pat ba ha kawai ke benta kedai ke ke badi ban ai men sim yang iwai pa iwai ibadan hakani ke jing alang lane ki banyak snow ya kene ki bayu I ya kene ke jingalang haki media ki baper haka jingnong breu haba kadoni ke por bengi kloi ban nya hendrai kumbangai I kumbangai shong ya selok badi ke jing kloi ke jong I ke jing perkhat ke jong I na mentau untuk usuk baik kuah ban warak ke jing kelah hakawai ke benta tengah yang hang ni kum kinong Krisyan jong ke parti bakin kerpat dah kemensim ke pasukhia banginyo nginya wer nginya lap hakana nginya traishtom nginya traishirhem kebakongsan pat bangintray dan okor bangintray dan baburom ikiway bat ngilong ki bajajay makin mau hakasin keba ngili file nomination hakaba election kejubab kejonga kalong iba simple bhai jubab ngom ngadai ukasi ngalayat keleng sudong kari banga sarong banga day ukasi dah banga apoy hapo ka politics nga sarong banga idan benta bat kari ka parti reulong banga scam bahang ni iway pa iway ladadi knaret kentai shinrang kilong kme kilong kpa kisamla ngatrai halade pidan kasnam keba pisarong ba pidai khasi to ai kata ka mensim jong ka jing sarong bangi dei khasi ba bangi ie ya kani ka party bangin yo ya kani ka jing job hakane ka election arjara pulai ka banwan pa kum ka party UDP ngin yo ya ka majority ngage by way ni kwa ya ka jing kala kumbalongi ba jemino mene ladang ngim don ke majority ngim don ke voice ngim don ke sur lada pi long ke sur ke jok ke party hakaleng sudong ke jela ke jongi ba menta kumbang UI hapo garo hilsu ye nak kio habai dai ba ke jing sno kti
Kibreu jong kiwei ki party habai dai bat ka UDP. Tangai scam baling bakan e gajingelang. Captain scam ni pi. Nado menta kasngi bangilayo ukurtong bapura hakani ke election ke Banwan. Ba pilih pai sila yeng asem ba pinya try hem. Bangin yo yang ya kajingjok ke Badan Burong hakani ke election ke Banwan.